Ni pediang supaya pibaroki paraloki parajor sachi sen syakani ka channel ka jongi simple life story. Hakani ka video yon rai sapi ya ka jing ya keren sapang ka jing ya kop khwai do kha. Paralok. Haden ka jing jia ngatai hasnong pam pernai. Haden balami ka tu ka jing theng kali. Nakadaw ka jing penlong ya ka khwai do kha ka ta ka hasnong pam pernai. Kalami sibon ki jing ya keren. Bat sibon ki ai lami na katuka jing jia. Hakaba. Nungkong udisi jongka West Khasi Hills District. Ulakhang sisendon ya ka jing pelong ya ka jing ya kop kwai dok ha. Nakaliang ka sorkar. Lengba katenat DCA. Kala pendam no ya kan notification jongka KHADC. Kaba ai jing bit ban pelong ya ka jing ya kop khwai dok ha. Bat kalami ru ka jing ya keren nak kaliang kipat ba. Don ki ba ong badai ban khang no ya kan ka jing khwai dok ha jing ya kop khwai dok ha. Don ru ki ba ong ba om dai ban khang kalami kasur ar liang mamlah. Ban yo iru. Don ru ki seng bhalang. Ki balami syakmat ban penpau ya la ka jong ka jing sngau ka jong ki. Te chua ban ya poi sa kata ka bentah. Mas ngau kumban ya pai kendiat sapang ka jinglong ka jongi. Hakaba ngilong barabor ki bomju penkre lupa. Ki bomju pelan lupa. Syuaban jia ki ai baro. Ngisuri ak enda kalami kano ka jing jia. Kada ka kan thup yang i bat ya ka sorkar kumju. Ladang ya pai sa ka jing ya kop khwai dok ha. Iyo i baka ne ka jing khwai dok ha ka jing ya kop khwai dok ha. Kaba la penlong daki breu simet ane daki kenhun daki keseng bat kumta ter yo i bakalong siya kata ka jing Jacob ka competition ka kaba ki pajba jong ka bri nyau trep nyau skum kis ngau tenat pa nakata kadaw yo i bagi prize don ki ba poin ado kilak silak arlak wat ado khat sanlak ro bat ka jing pelut jong kito ki ba penlong ya kan ka jing Jacob khwai dok ha. Hakawai ka jing Jacob khwai dok ha. Kalut daki paulak, ar paulak, lai paulak, sau paulak bat dan ruki ba pelut hado san paulak. Hakaba pen kera pen krum ban penlong ya kanika jing Jacob khwai dok ha. Tiyo i bakane ka deka competition. Ani kata ka jing Jacob ka ba? La ngila ban amang ka jing Jacob lani ka taka competition. Ka ba he etam hakaneka bri nyau trep nyau skum. Henry, haden bang ilayo i katu ka jing jiang kata ya pampernai ka jing theng kali. Kalami sibun kata ka jing ya keren. Bat nakal yang ka sorkar kala penmi kala pendam no ya kan notification jong ka district council kaba ai jing bit ban penlong ya ka jing Jacob khwai udisi jong ka West Khasi Hills ula khang no sendon ya ka jing Jacob khwai dok ha po ka district. Tengin dipsyu na nang ne sakamat ka ban je kan ka jing Jacob khwai dok ha. Ta kan ka video. Ni chokwa ban ya pasat jing mut kendiat. Kubuwe na kinong snong jong ka ri jong ka jela jong ka bri nyau trep ngas ngudai bang ini pasat jing mut kendiat. Halor kan ka jing Jacob khwai dok ha. La de ban khang ne la de ban khang ne ngatrai ngin dia pen i. Ya laki jong ki nongrim ki bangidon. Te chua bangin poi. Sakane ka benta kabangin ya keren sapang ka jing dai la ne ka jing bom dai ban khang ya ka ne ka jing Jacob khwai dok ha ngakwa ban pen pau ya ka jing sngaulem sakatu ka long ying ka baladu no ya la i jong ikun badang sukha nakadaw ka jing poislem palat sa hospital nang bakatu ka jing dhang kali hang tai has nong pam pernai nakadaw ka jing penlong ya ka jing Jacob khwai dok ha. La se katu kasngi don sibun ki breu ki bala sakta ki badon kam kerke ban lech la ki jong ki kam henry ki la sakut no katu ka jing dhang kali bat kalong ka bas ngupsi ban yo i ba kum katu ka jing jia ka ban jia
hakane ka bri unyo trap bat ka bangim ku airu ba ngin yo I bakan yai jia nangane sakman te hak biade bat kan ka khwai do kha sapang kata ka jingdai la ne ka jingbom dai ban khang sia kan ka khwai do kha te la rangi poi par sakane ka benta langi dai ban khang la ne ngim dai ban khang ya kan ka jing ya kop khwai do kha dengan try chua bakan poi sa kata ka jing khang la ne ka jing bom khang ya kan ka khwai do kha ngadon lightly ki pon banra hakan ka video ka bangin ya keren taga pon ka banong kalong chuba menta hakan ko nong rimgin khang ya ka khwai do kha ka banong kong ladang isim ngin ong ba tong ngin tangin khang no ya kan ka khwai do kha na mar ka dai ka kam khalai chuba mentang isim kata rukom bangin khang ya ka khwai do kha namar ka dai ka kam khalai latang isim da kan kalenting as ngau bakal long ka ai ka bom dai la ne ka dai kalenting ka bom dai namar ka ne ka kam khalai kum balong ka ne ka juk ka jungi menta nganut ban ong ba kalarung haduk ki yeng ki sem ki jongi kalarung haduk ki kam rathia ki jongi leng ba ka jing don jong ka mobile phone bat ka jing don jong kita ki khalai ki ba pher hakim mobile phone ki jongi ubreu ula ban siong layeng ula ban thia hajing thia le ne ban don hajing thia nrei ula apat bandu daki paulak ane wat daki kluru haka sisngi lung baki neki khalai ki ba pher ki ba don haki mobile phone ki jongi na kata kadau chuaban khaladang sim ya kan ka jing khwai do kha kum ka kam khalai ngin ong bangin khang no namar ka dei ka kam khalai masuk kwa ban bu ka jingkli sa ka sorkar kan la kum no padi ki neki khalai ki ba don haki mobile phone ki ba wanra la se ki ba la ban pendu ya ubreu la da usim pentah kita ki jajing khalai ki ba don haki mobile phone ki ba ban pendu ya ubreu daki pholak dan daki kluru kan la kum do kan epat ki kam khalai ki ba don haki neki mobile phone kata kadai ka benta ka banongkong ka pon ka banongkong ka bangkwa ban bu ka jingkeli lada ka sorkar ka panya surim ya kan ka kam khwai do kha bat ka kam khalai te ka pon ka ba ar ka bangakwa ban ra hakan ka video ra kan ka jingya keren kalong chubum tang in ong ba ngin khang noi kan ka kam khwai do kha kan ka jingya kop khwai do kha namar ba ka ban ra ka jing dhang kali haba phai ba kan ka benta la se ka ne ka jing dhang kali kaba uwei unong song snong jong ka jela jongi jong ka jela Meghalaya kamtam undangi leit sa silong kabangi man lagasngi kisya man lagasngi kamtam ka por bawan ki hain wan kita ki minister na Delhi wan prime minister wan kita ki chief minister jong ki wei ki jela sa silong kajuan rai ka jing dheng kali ka bajur ba kabangi haban syong bat saku dah kilenti taki lai kanta saw kanta la ne san bat hado nreu kantaro kata kajuan rahi ya kajing dhang kali kum juru habaki turis lani kita ki nong wan jengok kai perthai ki hiarbon don kapor bagi hiarbon lani ki wan jengok ki bon bagi wan jengok ikan ka jela ka jongi kini ru ki wan rahi ya kajing blok kali kajing dhang kali na kapor bat klam da kran siliang kmat ane klam da pe siliang kmat ya ka wei pagawai ka kam ka wan ra ya ka jing dhang kali ngas ngau ba kajing pelong ya kajing ya seng he ru habadon kajing ya seng he ru kaneru ka juan rahi ya ka jing dhang kali na kata kada ong ladang ipe ya ka jing dhang kali om dai tang ka khwai do kha ka bawan ra ya ka jing dhang kali ya ka jing sakut kali ya ka jing blok kali nrei sibon teliki kam ki bawan ra ya ka jing dhang kali chubo menta ladang ibes ban khang no ya ka jing khwai do kha tang na ka daw ba ka don kata ka jing dhang kali ka bami menta ka long ba hatu ila kum no kini ila kum no ya kini ki wei ki kam ki bawan ra ya ka jing dhang kali teka poin ka balai ka bangakwa ban ya keren ka video kalong ba chuba menta ngisim ba ka khwai do kha ka penmi ki kenrum kenram ane ka banra ki kenrum kenram ata ngisim kata ka benta nya phai menta phang ka jing ya ka sport ana ki phang kino ki competition chuba menta ya phai sa ka jing ya ka football ka jing ya ka football ka ka wei na ki jing ya kai ka bajuan ra ya ka jing ya dom ya bitar para ba ya kai ka juan ra ya ka jing ya dom ya bitar para nong kersian bat ka hakapor kajuan lamru wat seduk kajing ya syok ya dan hapdeng ki para nong yala kai lane hapdeng ki nong pecai hama yo iya kini ki haka football kamut pat ba
Don kum kini kijing jia kita kikenrum kenram, kijing ya dom ya bitar, kijing ya syok ya dat. Kamut pat bangin kang no ban ya kai football haga jela. Nrei nakalin ki bor peniat, ki onra de ki kendon, de ki an ki kendon ki babiang, kenang ban laj. Kum na kita ki kijing jia ki basusi. Sibo mentang isim pada kaneka kwai dok ha. Kum kajing ya kai sport lane kum kata ka competition. Ayo iba kaneka jing kwai dok ha kadeka wei nagi jaj jing Yakob kaba duna bha kata ka jing letu lane kata ka jing manipulation ka jing priat bakala namar ba unung kwai ka song ha unung kwai kata ka dok ha kan daj ne kan nom daj la se don ha ki kata ka ne tli jaka ka judon ka jing persiang jong ki breu ban letu lane ban le sutia rei la sia pai pat in general kan ka jing khwai dok ha kalong ga kham sim jing ban manipulate ane ban le tu na kata kadawa ngau ba subu menta ngin khang noi kan ga jing khwai dok ha tang na kadawa ba mi ki kan rum kan ram na mi ki jing kadai ka ba om ngau la ban pediang na mar ba ki wei ki competition ki wei ki sport ki jupen mi hi kum kini ki jing rei ngim khang ba ki rei su thawe ki anji kan don ki bala ban pediai bet pediai nanti ya kita ki judging ya kai lana kita judge competition lana kita judge sport kum jorong asno dai ba hakane ka por hakum kane ka por ba mi kini kijing hakane ka judging ya kai hakane ka judge competition hakajing khwai dok ha ni dai ban thau de ki an ki kendon ki babiang ka sarkar ka dai ban thau de ki an ki kendon ki babiang kum no ban peniat ya kane ka judge competition kum no ban peniat ya kane ka khwai dok ha ka balong ka wei na ki jing Yakob lana kata ka competition ka ba hetam hakane ka bri unyo trap unyoskum te nakalian ka jong ngarong amdon sibon ki ai rei tang kini ki kendiat ki jing ai timut ki jing penpau ya la ka jong ka jing sneu kumu wei na ki nong song snong jong ka jela ba jong ka bri unyo trap te nakalian ka jong ngabo ka jing kerpat ya pi iwei pa iwei ki ba pai ya ka video pan ai ka jing kersan ya ka channel ka jongi da ka ba share ya ka video saki parlok ki jong pi da ka ba like ya ka video par kem joru da ka ba subscribe ya kan ni ka channel te tat hado begini sembiang haka wei pat ka video kublai sibun kublai si hajar ngo